Eniaro bat pendan buroman lakapor. Eniaro bat pendan buroman lakapor. Eniaro bat pendan buroman lakapor. Ka burom haukpa barakun badaben simbakhuit. Ha ka kerting ukpa barakun badaben simbakhuit. Amen. Kokpa jongi uba habaneng kalong bakhui kerting jongme. Kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka kerting uba habaneng. Tu ai ni ki meda ka jingbam jongi ka ba halangasni. Patmai pengi ya kini kam jongi kumba ngirungi ma basni. Pawan elami gesha jumpan shoi. Heret applied ne kina kapas new amen. Kublei ko Maria karab daga jung ai e utrai tamat pa lagat mendeng thai. Palakar ko o so ha jong pa Jesu. Ko Maria ko Jingisynei-blei menta paraga jiyam jung. Ngange ha oblei pa badan barbaro unong thao kabneng badakadeu. Utsu Christ kumba ngai jong. Sudi Malaysia leban hapo Pontius Pilatus Masyad Naya u Abatabia Ulah Hir Shakibaya Hakasi Kabala Manipat Nakibaya Ulah Gil Shamaneng Song Shakamon Blake Babatan Barbaro Nangta Umapat Bambishaya Kimaya Ngangit ha omen simbakuit Hakabalang Tuleg Bakuit Hakajing Salakiri Kuit Hakajing Mabia Gipo Hakajing Pakado Barakajing Imbam Chukut Amen. Kokpa bam chukut ngatirwa hami ya kamet bet kesnam kamen se ba chulong play kun ba ed e jong me utrai kan ran jong ye Jesu Christ ban be be na kaben ta ki pop jongi ba jong ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u namar ka ching sha sitam ba kor dissa jong u kokpa bam chukut ngatiwa hami ya kamet bat kasna kamen sim ba chungnom play kun ba ed e jongme utrai kan ra chongi Jesu Christ ban pinge na kabenta ki pop chongi ba chong ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai namar ka ching sha sitam kudi sa jong Toi snei yangi badia ka thei baro khawai kokpa bam chukut ngatiwa hami ya kamet bat kasna kamen sim ba chulong play kun ba ed e jongme patrai kan ra chong Jesu Christ ban bi bena ka bera ki pop chongi ba chong ka thei baro khawai namar ching sha sitam ba ko de sa chong Toi snei yangi barbaro avertei namar ching sha sitam ba ko de sa chong Toi snei yangi barbaro avertei namar ching sha sitam ba ko de sa chong Toi snei yangi barbaro avertei
Namah Jingisynei-blei Baphylla Desa Jauh Jingisynei Madbaroha Berthei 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 Kopabam Chukut Ngatirwa Kami Nyakamet Pat Kasnap Kamen Si Baljilong Play Kun Ba Et Chongmi Patrai Kendra Jongi Jesu Christ Ban Pi Bena Kamen Takipok Jongi Bajong Kapithei Baro Kawe Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Namah Jingisynei Desa Jauh Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom Kopabam Chukut Ngatirwa Kami Nyakamet Pat Kasnap Kamen Si Baljilong Play Kun Ba Et Chongmi Patrai Kendra Jongi Jesu Christ Ban Pi Bena Kamen Takipok Jongi Bajong Kapithei Baro Kawe Namah Jingisynei Jingisynei Yangi Badia Ke Pangki Bastom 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 Kablei Banor Kablei Ba Imchong Jingisynei Yangi Badia Ke Kapithei Baro Kawe Kablei Bakuit Kablei Banor Kablei Ba Imchong Jingisynei Yangi Badia Ke Kapithei Baro Kawe Kablei Bakuit Kablei Banor Kablei Ba Imchong Jingisynei Yangi Badia Ke Kapithei Baro Kawe Kalitani Jingisynei-blei
Coaching Jingisynei-blei ka bakal soy nak syadam kupabom jikun. Tôi snei yang ni bariya ka thei baro kawe. Coaching Jingisynei-blei ka burom bakrau tam. Ngi aro ya ka khau chong me. Ka jubab nga shania hame. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka jingmaya bamla syampang. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka umpoli bakal soy nak jingmaya juga trinity bakhoy. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka baumla ban syampang nak ibru ni dan kiangel. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba mi ka jing imat ka jing kemen. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka bakhan kor ban ya ka beneng. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka thlong ki kam phla ba ka jing phla ba ro. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka bakan thup ya ka pathei ba ro ka wei. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei bon ya sak pathei ha ka dor ka ten balawan lam do. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba mi na ka ding mong ka donor Jesu. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba don po ka donor Jesu ba dat Jingisynei kam ta mi kinang po. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist ba khoy. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ha ka balasan ya ka balang ba khoy. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ha ka baptisma ba khoy. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba penman hok yang ni. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba sunrani ki jing im jong ni. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba kudop yang ni kam tam ha tene ki jing yam. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba ay ki jing im ba ne jing nom. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba don rekat bat ni haman ki banda ki jing im jong ni. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ba ya dai ni na ka ding bijo. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka atiar ka jing kala ka ba mon ki nam po pe donor. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka jing lango ki angel ba ka jing bam syampang ki rukoi. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka jing bam la syampang ki jing maya blei. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka ba say ni na ka jing janjar ba ro. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka thlong ka jing super ka jing kemen jongi. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka ba khoteng na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka ba kan thup ya ba ro ki mati jong u. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka pan singet jang ba ro ki jan thau blei. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ha ka ba ba ro mi yo Jingisynei. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka jing tingen ba thiang ya ki to ki baleng amen sim. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka jing karmen ki to ki ba do jing karmen. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka jing ja thai ki to ki ba shyam janjar. Nga shania hame. Coaching Jingisynei-blei ka jing palait na ki khlam. Nga shania hame. Hosna bat ko batoi na ka donor jo Jesu bat long thamei ki Jingisynei yang ni. Nga shania hame. Hosna bat ko batoi na ka donor jo Jesu bat long thamei ki Jingisynei yang ni. Nga shania hame. Hosna bat ko batoi na ka donor jo Jesu bat long thamei ki Jingisynei yang ni. Nga shania hame. Psalm 121 verses 1 to 2 says, I lift up my eyes to the hills. From where will my help come? My help comes from the Lord who made heaven and earth. God, our heavenly Father, we offer ourselves into your loving hands. O Lord, give us the real sense of true repentance and enduring change of heart and a life in you. Grant us a complete inner healing, inner freedom, and inner peace. Inspire us to think and act as you want us to do. O divine Redeemer, who protects those who take refuge in your right hand, keep us in your care as the apple of the eye. Psalm chapter 17 verses 7 to 8. Let us pray reciting the word of the Lord to get deliverance from the powers of darkness. We see in 2 Maccabees chapter 8 verse 18b we read, We trust in the Almighty God, who is able with a single note to strike down those who are coming against us, and even the whole world. No evil shall befall you, no scourge come near your tent. O Lord Jesus Christ,
We pray that all the evil powers surrounding our family, our property, and our near and dear ones are bound and made powerless by the anointing of this word, and grant us the protection of your precious blood and sufferings on the cross. Help us continue our life relying on your mercy, realizing that the one who is within us is greater than the one outside. Let us also pray for all our sick brethren. We read in St. Luke's Gospel, chapter 6, verse 19. All in the crowd were trying to touch him, for power came out from him and healed all of them. He wounds, but he binds up. He strikes, but his hands heal. Job chapter 5, verse 18. O Holy Spirit, the divine healer, heal all our sick brethren using the infinite power of this word. May all of them receive your healing touch and recover soon from their illnesses, and to glorify your name wherever they go. We also pray for all the children in the womb, for couples, for teenagers, for the youth, for widow, to liberate oneself from alcoholism, to restore broken relationships of siblings, for the protection of domestic animals. Offering all these intentions into the hands of the Lord, let us praise and thank the Lord with a mighty voice. Hallelujah, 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 En je rooi jouw draad, Jezus Christus. Amen.